come here to inspect. Whether the SBI branch here they are following or not regarding this protocol ordered by the government. Yeah, for us here, we are trying our best to maintain social distancing. We have the security guards. As far as possible, they are trying here right from the staircase. And we are keeping sanitizers just in front of the gate, and we are also using this scanner. So those who are coming, we do scan that. So now we try here to keep the social distancing. We have got a 3-seater chairs, so we keep on both sides. In the middle it will be empty. So we try that as far as possible. Kajing persang ban yele persya ya kejumpur jong kejing pang coronavirus da kebahikai bat pen nuksa ya kipat ba kathany kalong kepedon kam hadu kata-kata. Kawai na kikenhun ke besim khia bha ha kebai dei bat kejing bu ya kikendon ban perkhing kumbal betha da ke sarkar kene ke kenhun latip ya ka kum ka COVID-19 Management Committee ha pathar khma. Ha kaba lengba kajingla jong kinong ilam ban kit khia ban pen sungthu ya kipat ba ya kejing don kam ban bud renti ya kejing betha ke sarkar kalalong kebai itanan sisa bat kalong ru ke berhenti hadu kata-kata. Ha kaba kipat baru kila simkhia ban bud renti. Kane ke komiti ke simkhia namar ke pathar khma kadai ke jaka ke balong pedeng na ke banta ke thany baro kawai nadu ke jingdon jong ki bang bat ki jakayo bat kiwe dai ki kam ki bagi pajba ki de ban wan poi bej ha kane ke jaka. Kene ke komiti kalabu dagi volunteer senong na ke banta ban pej bat ban kemi ya ki pajba ki bawan ha pathar khma. Lala ru ban yui ya kane hadin balayo ban sakhi ya kajingla jong kinong ilam ban mi kum ki volunteer baro ki pajba ki bawan poi ha pathar khma ki dependeng ya lagi face mask bat ki bayele ban budru ya kajingdon kam ban pen ya changai iwe na iwe pan. Na kaliang kinong ilam jong kane ke COVID-19 Management Committee pathar khma ha kane ke singi kilalej ban ajing bam sngo bah ya uwe pulit ubasa quarantine ha ke jaka ke balapan kreda ke senong hadin baulawan phai na Delhi na ke jaka tre jong o. Kene komiti kalalej ru bania kendu ya ki manager jong ka SBI pathar khma branch bat ke MRB pathar khma branch. Habayo bania kren bari ba petal thank you ubade uwe na ki member jong ka komiti nangta uba kensai nongtri ubade presiden jong ka seng samla senong pathar khma nangta uba ri polas nongtri usamla Remington Sengkli ubade u secretary jong ka seng samla senong kilapan pauru bana kaliang jong ki kum kinong yalam kilaile kat bala ban mi iman kasing na ke benta ke jingbit jingbiang jong ka thany barok kawai ka bolong kum ke jingmana ba omdei bania cheki cheka pajba klem da deng ye ki face mask bat ka ba itanat ban pej hangne kalong ba kane ke komiti ka jupen bana pajba ya ki kendon an ki bala betha ra sarkar arsin hak chisngi bat ru ha kisngi ki ba khambun ki bru ki bawan hak jaka bolong yo laju pun bana da ki kor pansawa saulane sansin hak chisngi to na kaliang jongi hangne hapo snong pathar khma rangkat ke jintrelang jong ka snong ka sengentei ba ka seng samla ngilabu ya kene ka pathar khma COVID-19 Management Committee bat na kaliang jongi ngila persyang kat bala ban penbut penrenti ya kibru kinong song omde tang pathar khma namar ba kene ka pathar khma ka jongi ga de sentar de Western Riphoi kibabun kibru jong ka area jong Western Riphoi kiwan bandon kam chene la ki balai don kam block kibon hospital nang ta kibon sabang te na kaliang jong ka pathar khma COVID-19 Committee ngila persyang ban persuthu ye kipajba bagi pajba kide ban don ye kejingi trelang kumbala betha na kaliang jong sarkar kata kalong ban bud ye ki protokol na hagaba na kaliang jong sarkar kala betha bat na kaliang kejongi ngila penlong ru ye ka awareness program na kapor hang station da ka bangi betha ye ki brio ki bayat bayang baro bakin subha bandeng ki mas nang tang ngila betha ru ikini ki dukan ki badan hang ne po dia sinong ba kini ki dukan kin bu ye kini ki hand sanitizer nang ta ngila betharu ikini ki dukan sha ki badan hapo area jo kasinong kajongi ba kin penun kam ye ki disposal glass kata ketiga nak liang jong ni ki nong song sinong hang ne ka jaha kat ka jingtrelang jong kasinong ka sengethei bat ka seng samla ila persyang kat bala hi ban penbet penreti ki brio to hadu menta te ng 4 don kita ki ke hendrei nak liang ki hakor bangi don duty kidon ki perlok nong sosnong ki ba ino subha ki bi ai subha sibu na mantangi song duty hang ne kebut na kaliang jaga sinong don kumentasngi wai way kumlashai wai way long hak takom ki volunteer pada ki volunteer ngi lang jong ka sinong nang tabat jong ka sengsamla kemudian kane ka jing pernah mai ke jong ki na kom kon kon mo pe ba ya ki an ki kendon ki berfait kumbakat no sim sismi chat long kane
kani nakaliang kejungi ngila persang hi benle kat bala lomno arsin hakasingi hagbaide bat kani ka namar ba kani area jongi kibun kibri balik bawan te nakaliang kejungi ni buru ya kani ki PS system hakabangin penmana ngin bentiap ki pajba ki balik ki bawan bagini ki pajba kide benbut renti ya kai ka bana kaliang jong sarkar kalabtha banyada ya kani jingpang khalam ka bashir khai kani COVID-19 bat nakaliang ka jongi ngi yele kat bala kumno kumno kamut arsin hakasingi kamut ngi ay kani ka jing perta pajba